Kajing kublai fi baro akini ke puan ke kerteng try jini stress ni ke sengi ke bakmen ke bangio wan chafi akini ke puan ni kendo bani siampat ya fi de kini ke cingkren ke bangi cukren kamlang kot nim cukren jerong akini ke video jongi namar ni ai tangki kat tu kan netli ke jing hikai ki bala bantai ke jing long men siam jongi klem dalet jelio cha ke jing hikai ki ba bania jong ke bible mari kijing hikai ki babnya ni hikai kijing seng hagi bible study bat kumta tatar tegene ke por ngakwa ngan french pangka hok habang french pangka hok ki dan atli ki hok kawai gede ka hok ka bona ublai ne ka hok ka bangi opediang na ublai ne ka hok ka bakin jablai bat ka hok ka ba ar ka bangan kren pedeng jamfi gene ke por gede ka hok brio ni don kam bangin im hok ni don kam bangin le hok ni don kam bangin yaj hok ngim dai ngin le pop ngim dai ngin thok ngin sukor ngim dai ngin lam ler ngim dai ngin tu ngin kiem ni don kam man rikhoi la ge jong ge jing em ngim dai ngin bam ngin di ki jing bam ki ba pen bu a ki jing bam ki ba pen tinget ki ba pen bot nam yang ngi ngim dai satya ngin le ke ai ke ba tinget ke bom khoi kham tam ngin em ke jing em ka ba bek ke ba shida ngin kan taj ya ke bom khoi ya ke ba klem ya ke ba auria ya ke ba sneo na ge jing em ge jong Hamrai ngakwa akini ke por bangan kren akini ngan pen I fi na jetien jong blai shapang ka hok ka jong blai ba ka hok jong I brio. Ka hok jong I ki brio kaya dai kham tam para brio. Ngin shakri o blai ngin let shaki brio ngin em ga jing em ka bomlong ngakwa pan ong I fi namdan mano u brio ban padiang ini. Nagataga daw ka hok brio ka don kam para brio. Hoi ladang ini nujor ya ka hok jong ubrio ba ka hok jong ublay ngimla satiang ini nujor ya ka hok ka jong ubrio ba ka hok ka jong ublay ublay do ba khuoj hado kata ka jinglong hop ba ka jinglong sngur jong u kadai ka bamdan thliet bala ban batai ka jinglong sngur ba ka jinglong hop jong u hakawai ka por uwai khna anau lech school namar umdan satia ka sabti ka ba ka sabti gelik ke bacemai ula kerpat ya ka kemia jong u boyo I baki para khna barok ya phong ki sabti ki bacemai ki balik bat ki badalik ksyong baki badalik itnat u kerpat ya ka kemia jong u ang mai ngau bahase sat ya ka sabti jonga haduk bakan dalik namar ngakwa bangani ka sabti jonga kan lik kumda ka kemia jong u kala yarap ban sat ya ka sabti jong u ula sat sisien nang tau lalik phong sa school ndrai unapoi ha school ka sabti li jong u namar kala rim kami hap satya bat ka sabti li ka badang thamai jong ki paralog jong u na komla assignment step u ang biang ya ka kimi komai ka sabti jong a hi kadang jingem hakmat ka sabti jong ki paralog jong a ngau bahase site ya ka sabti jong a sa sisien penli ya ka wi ya ka do lir ni da kino ki kinja jingsaj khnang ba sabti jonga kan khuai kata ka kemero kelas ngosen ayu tau khon kelas saj biang sa sisien but ana kelas saj kelawi ya kata ka sabti de ki jing pen khuai ki ba pher ndrai anda ule thong biang sa sisien ha po askol ka jingli jong kata ka sabti ke balarim kami hap satia ba ka sabti ke ba thamai kumtaro ngakwa ban ong ifi lada pia nujor ya ka hok jongi ba ka hok ka jong ublai ngakwa banong ifi ka long kum ka sabti rem ka bala susaj bat ka sabti ka badang khamai ngimla satyang ini nujor ya ka jing hok jongi bat ka hok ka jong ublai napoi ha beneng ka hok jongi baro kadai ka bom khuai ngi napoi ha beneng ka jing le jongi baro ngakwa banong ifi le se kala ban nom biang hakmat jong ublai namar hakmat jong mulai omdan satya ke bom khoi ke jing im jongi baro ang ne haperthai kadon kami ke jing isnai na khmat jong oblai na gata gadaw yang ngi la pen im da ke jing isnai bat da ke jing ai ke jong oblai om da ka hok ke jongi bible ke keren kum ni la dang ye puli no isaya ke lenong ban re pusau ko ong ini ki kentien na bang ngi baro ngi kelalong kum ubom khoi
Kahop jungi baro kum kejan bajot na kejan batingit hakmat jong ublay. Ngi baro ngi kelalong kum ubom khuat. Namar ngi andang ila sum ya la dia, andang ila pen khuat ya la dia. Nai na pilami syabar, pedeng ke jing syet jong ke sngi, pedeng ke jong ke jing pum pum. Pinawan sayem, pila tingit, pila kelalong kum ubom khuat. Ngi baro ngi kelalong kum ubom khuat jong kabat. Nangi le hop kat no ro, nangi aj hop kat no ro. Na pimi syabar, haka perthai, haki ki bangi ngi syam. Bu soitan open shoy ye pi. Kham tam ki khana samla, bat kham tam ki berang telot haka jinglong mensiam. Ngi baro ngi kelalong kum ubom khuat. Wat ki bela syakriyo blairo. Kindon hi hang ni hang tai, ki jing perkhat ki bamdai. Kindon hi hang ni hang tai, ke jing bishni, ke jing bishnot. Ni kandon hang ni hang tai, ke jing kwa eki bamdai. Na kata daw ka Bible ka ngi baro ngi kelalong kum ki bom khuai. Bat ka hop ngi baro kum ka jan ba bet tingit. Ngi stai no kum ka sala. Ka hop ngi baro kalong kum ka jan ba bet tingit. Namar ka jan na kala bet tingit ka tingit. Na kata daw kat manginang syong hang ni haperthai. Ngin nomla mangin kesan da ka hop lajong. Kini ke jan babit tingit bau isayau ong hau isaya hendriu pusau ke dekat ke hendriu. Amdai tang ke jan ke batingit. Dai ke jan ke baki kentai ki penan kam hakapor bakar pang jengki. Kini ke jan de penan kam dai ban bread no eka ke dai ke batingit ke dai ke basang hak testament ke barim. Ke Bible ke ong bat ka hok jongi kalong ke jan babit tingit. Namar nangila pendan kami ke jan, ka tingit ke jan. Kumta ka Bible ka ong ngiyap staino kum kisla. Bat ke jing bom hok jongi kalong kum gal air ka barong no. Onangi tingit onangi bakla ka jing bom hok jongi. Ka jing long bom hok jongi hi. Kan be yangi. Bat on rong no yangi kum kitu kisla ki bala yap stai. Na kita gedaw ngakwa ban ong yefi. Habaya krench hangka hok kemangala ong yefi kidon ateli ki hok kawai ka hok brio kawai dai para brio bat kawai gede ka hok ka bakin jablen habaya dai bot ubrio ngi don kam da ka hok brio ndai na piwan hakmat jong oblai ngi hap bangin wan da ka hok ka jong oblai habeneng judon uai bapop judon uai do habeneng don kentiat ro ka pop don kentiat ro lada ka beneng kadang don pop ka beneng kampat long ka beneng. Nah kita gedaw ngaku aban ong yefi gini ke por. Ka beneng ka day ka beneng ka bakhuj. Mdon uwe bapop don uwe ro. Nah kita gedaw bafin poy ha beneng. Kam day satia da ke jingkhuj jangi. Bafin poy sa beneng. Mday satia da ka hok ka jangi. Nama ke hok jangi hakmat jang ublay. Ka long ka batingit hakmat jang ublay. Ngi kelalong kum ki bam khuaj ka hok jongi ka kelalong kum ka jan ba bit tingit ngi yap stai no ka jing bam hok jongi hi ka be yangi kum gal air ba ka rong no yangi na kata gadaw gidan kami ka hok ka jong blai ka khubor ka babha gini ka por kat banginang em hamni parthai amdai tang bangin em da ka hok ka jongi ka khubor ka babha ka dei ngila ngin pediang ya ka hok ka jong blai Jisu bahok ola long pop haga ding pna naga menda jengi. Bat ka Bible ka yathu ini ki gentien ola yap no syaka pop. Manginyo im syaka hok. Bat ubada ke jingcingam snam jeng ola penkhia ini. Kaketien oblay do ka ong ini ki gentien ola long pop knang manginyo long ka hok ka jeng oblay. Habangi pediang yo Jisu ngimyo tangi ke jing pen im. Ndrengiyo ya ke jing ai jeng ka hok. Kasnam ke jeng Jisu ka sajno eki pop jengi baro. Bat ngi habangi pediang yu Jisu ngi pediang ay ka hok ka jong oblay. Onangi poy habaneng nginom say laki jong ki hok. Hanay nangi poy habaneng ngin poy habaneng namar ka hok ka jong oblay ka mangila pediang ka jing im jengi. Ngin poy beneng da ka hok la jong. Hanay da ka hok ka bu Jisu ula ay ha ka jing im jengi. Nagata gadaw utitos ukren ni ki kentien la da pipuli naga lenong ka balay jong utitos ka dekat ka basan uang ula pen im yangi namar ke jingle ka hok ka bangi ngile
Handrai kat kum ke jing is nei jong. Ula pen im yang i om kat kum ne om namar kata ke jing le ka hok ka bangi ni le. Ve blai ula pen im yang i kat kum ke jing is nei jong. Da ke jing sat ke snam da ke jing sat ke jing ha arsien bat da ke jing pen thamai ke jong omen sia mo khoi. Blai ula pen im yang i da ke jing sat ke jing ha arsien da ke jing sat ke snam ke jong Jesus Christ bat da ke jing pen thamai ke jong omen sia mo khoi dai da ka hok jong i. Bible ka ong barok ngila le pop ngila du le no e ka buram ka jong blai. Handrai kani ke dai ke jing ie ke jong blai. Wat hakapor ke bangin anglong kinong pop ukris ulawan ulayap ya pli na gamentay jeng na gata gadaw ken mau kat bangin ang don hangi hapertay ngidengin em da atli ki hok kawai ka hok blay bat kawai kadai ka hok priyo ne ka hok ka bakin jadriyo ka hok blay kadai ga jing dai bat ublay pin hap ba pin ya kendu yo blay pin hap ban ya syam yo pin poi shabanang mday da ka hok jeng fi baro kalong mga jan ba bit tingit na khamat jong blay handrai ha ga jing dai ba ki brio ni don kam ya ka hok brio na ga da ga daw nga kwa ban ong ye fi gani ga por tong in ya da ka hok ka jong blay blay ron ai boring ngi ngin em ga jing em ga ba hok ka ba khoi na mar ha ga jing dai ba ki brio ni don kam ya ka hok brio kat menginang em hang ni ha per thai blay ron ai boring ngi na kwa akini ga por ngan keren ye fi kham tam itu ki badan hapdeng ki jing le hapdeng ki jing ya kun ki jing pen shoy jang ga pop kham tam haba phi i ba kata ka hok brio jang phi ka bakla bro phi im hapdeng ki jing bam khoi wat ju pen rem ne ladi namar umdai ka hok brio ka ban yalam ya fi shabeneng dai ka hok ka ba phi yo pediang au trai Jesus Christ ngakwa ro ban ong ye phi kini ke por kitu ki be yo e kini ke jing kai yo ba kini ke jing kai ke dai ke jing kai ke bam beng theo yo phi ong ngala pediang yo Jesus Christ ngan im be da ga hok jong oblay ngan im kat ba man hang ni ha per thai ngakwa ban ong ye phi da phi im ke jing im go ba pop phi im jing im go ba ken riang kana dan obrio ba pop uban poi sagi ma jong oblay anda phi la pediang ye ka hok ka jong oblay ron ai bore phi ba phin ino e ki ki pop jong phi baro pin eno e ka thok e ka syukor e ka lam le e ka tu ka thiem ka klim ka auria pin eno akene ka por gitu ki jing melian ni ki jing bam ki basneo ki batte ki ba penlong adik e fi hage jing sha fi de long nuksa hakmat jung ki brio fi de ben eno e ka bam kwai ka di secret e ka di kiat e ka di drugs ni kinu ki jing bam ki jing di ki ba pensneo e ka met jung fi de fin long ka nuksa hakmat jung ki brio kinyo i e fi bat kini ro yo kpa jung fi ba banen kumta ku blai shibon na gani ke por ublen kurku ye fi unai bore fi bangin em tang da ka hok la jong rai ngin em da ka hok ka jong blai shibon